Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Iwe Khynnah ibadang saus nem Jakarta ila Khlad no hadin ba ilahap na kamala kabakhat ar. Kani ka jingja kalaja ha Mumbai ha kabala ong ba ite Khynnah ilahap no shapo na kamala kabakhat ar Katba idang shong hajan ka jing Ïaid. Kat kum ka khubor balayo lum na ka NDTV layathu ba ite Khynnah ibalatip kateng kumi Anvika Prajapati layathu bakat kum balay iling ba ki kor CCTV ha ka Janmiet ngi balang kumba prabaji AA kakami bat ite Khynnah kilapen kre ban let Ïaid kai Janmiet ha ka ba ka Anvika kalami shabar ka Ïing bat but sa kakami jongka layathu balayo I baka Anvika kala ur bat la jentut ha ka juti bat kakami jongka Anvika ha ka te kapor kadang khang tala ya ka jingkhang Shu layathu bakate ka long kami kalay I ba ikon jongka ilaya Jrong shaneng kumta kalashim bat rae I ban pensyong Jrong jongka sunduk bu juti kabadan martat bat ka jingkhang Ïaid. Katba ka kami jong ite Khynnah idang pong ya ka juti bat shim ban ra ya ka juti jong ikon jongka ka Anvika kalayeng na kate ka sunduk ban persyang ban syong ha ka jingkhang Ïaid. Bat haswa ba inla ban syong penbet yaladi hatdu ka jingkhang Ïaid ite Khynnah ila ur bat hap shapo ha ka jing kendet ka kami jong ite Khynnah kalayam bat ka ang ban pan jingirap kumta ki paramarjan kilami shabar jong ke Ïing jong ki bat ban mare ban letchim ya ite Khynnah marmar kilapin kitno ya ite Khynnah asha ka jaka sumar bat lapin bana bai la Khlad no layathu baya kate ka jingja layo jingtip na ka Navkar city kabadon hanai gaun jong ka Mumbai halor kani ka jingja la penrung kes bat ka jing toket karaya chekmat